ke Adolescents Unfiltered Podcast. Balapan mi da ke Health and Family Welfare Department kala pelat sakawai pat ke episode halor ka phang pedeng ka jinga day pedeng ki kemi ki pa bat ki khon samla. Kabalai shimenta da i Dr. H.H. Mornan i badairu i columnist but i social worker. Ringkat bat i kong flourish lingdo i badai i program officer RKSK Adolescents Health. Kini kinong shimenta bila pen pauru bakila don ki khon samla ki bala don hakarta ka bahapo kat kandai sinam bat kumjuru ki bala khamhe. Hang ni ki batai shai ya bun ki jingsham bat jing e kum ki kemi ki pa hakaban penhe pensan ya ki khon samla. Ki kta ru halor bun ki phang hakabaya day bat ka jingya pher haka juk ki samla hakapor menchua bat menta. Ka jingkran bat jing hikai ya ki khon chapang ka jingkala ka met ka phat jinglong bat ru hakam shongkha shongman halor ka ni kila ya phliu jingmut ru halor ka phang ba kumnu ki kemi ki pa ki ju kran ni kinten ba penjam rngeu ya la ki khon. Bat kila kentiu ba kum ki kemi ki pa idai pen penjano ikini ki jingmelen. Kila pensai ro ba kumno ngi baro kum ka imlang salang yidon la ka benta ha ka ba penwan dor ya kalawe jung ki khon jungi bat ro ban hikai ya ki akin lat nya bun ki jingle kum ka jingyo khon khana jing penbu an ki jingyat khlem ka thong bat ki wei de ki jing e kila kentu ro ya ki kmi ki pa bat khon samla bankin shim jingrap na ki counselors aba ki shem kanu ki jing e bakin umdon ka jing sngo artatien nele ran ha ka ba pan jingrap. Ina ka benta kum du ban penhe pensan ki khon khana mangin lat na kata ka jing e mo te ngi la shem ba ka benta ka we ka de ting ka jing ba mi de jing mut chi system mo ka don ka jing ya ka ja ha pen ki mi ki pa bat ki wan jing e no so we te kani ka nga se i bha ka de ba om tang ta ka jing puli ban ya dai ka bangai i hiro man ka si mo ting i million ba bat ki ba ki kerteng ki khon ha dai ha ban jing long ka swi do ne ha ka jing karan yang ting ladang item ki khon ngi penon kam lagi ketien ki ba pen long jam berniu ila ki jong ki khon te adri simprong bat ka kemi bat khon ga te ta ka simprong utaw ko ta ka simprong kemi ba ka yo i ba khon jong ka uya de den kong kan play khon pe ya jum to de den ko da khon wong pi pat mai hi kai ka bang mot ban ong hang ni ka long ba ngi dai ki nuk sai ki kam dai ka bang sneng ngi kan tu ki man gas ngi lene kanu phokun tangi pelot ban sneng ki kunong kong hi dai mangi ga ngi dai nang ki role model kunong kong jang ki kim phon ki jang ngi ga teng bi khana ki don ka jing dom riang ki don ka jing so si long ngi dai ban kan mo ba ka ni ka ta em long ki khana ke long ba bon ba ki tang kan mo pon ba dam ke sam ba i me do jam hai this is the age of storm and stress kadai ta ko ba phel dum ba ya sa air fan thari ya kini ki jeng ban jik ben tan hai Epi ban no kum no pepin no kan ban yang ban bagan negal air kan biak ban sempat epi ban empat epi mat bi epi or mo tiga mot ngai kata ka cuk masih on no ya ikon ba dikna sang aro ba kan negal no temporary te kam kai ban ne sa kam ne pin sa he pat pide ban nang kum no ban ya le persya kita ki smooth swing jong pe ne ta ki jingdom jong pe ne ni kum tweak pa ide ban ya sha kan kon Yakan ne ka podcast Adolescents Unfiltered pila ban page ha YouTube lan ne ban snap ha Spotify pila ro ban page ha po ka Instagram.